Ka ksuid ka sheptieng ïa ki briew kiba la ïoh ban sait ha ka snam ka jong U Jisu. Ka ksuid ka sheptieng ïa ki khun ka jong U Blei kiba ïaid ha ka authority katkum ka ktien ka jong U Trai. Ta ka daw bun ngi duwai Jisu, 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 hynrei ngim ïohi ïa ka bor. Balei? Namar ngi duna ki briew kiba leh ïa ka mon ka jong U Trai Jisu. Ngi ïa duwai, hynrei ngim ïohi kumba ka kyrteng Yeshua, ka kyrteng Jisu, ka mih ryngkat ka bor dei ha ki briew kiba la surrender lut ïa lade, ki briew kiba la kheiñ duh ïa la ka jong ka jingim, kiba ki tip kane ka brai ka doh ka ïaleh, ka addiction ka ïaleh, kane ka doh ka kwah ïaid bad ka pyrthei. Ka kyrteng Yeshua ka don bor dei ha ki briew kiba la deny ïa ka flesh, ïa kane ka doh, kiba la sah la brai ka doh. Phi tip, nga nang ïalap ha kine